Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ki dkhot jong ki kali kamai paidbah ka them Ri Bhoi kiba kynthup naduh ki seng jong ki nongñiah kali sumo, ki bus, ki auto rickshaw bad ki local taxi kiba don hapoh ka lama jong ka Joint Action Committee of All Ri Bhoi Passenger Vehicles, mynta ka sngi ka 12 tarik u Rymphang 2021, ki la pynlong da ka jingïaid rally kum shi bynta ban pyrshah halor ka jingleh kumman jong ka sorkar jylla ban pynurlong ïa ka jingdawa ban pynhiar dor noh ïa ka jingshim khajna na ka petrol bad diesel. Ha ka jingïalang paidbah la pynlong ha madan Pahamsyiem Nongpoh, la wan ban ïashim bynta lang da ki nongïalam jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles kiba kynthup ïa u chairman u Bah Wandonbok Jyrwa, lem bad ki nongïalam na Ri Bhoi ba kynthup ïa u Bah Bines Makri kum u chairman jong ka Joint Action Committee na Ri Bhoi District, u Bah M Martin uba long ruh u nongïalam jong ka Auto Rickshaw Association, u Bah Ailad Shadap uba dei u nongai buit jong ka Joint Action Committee na Bhoirymbong, bad kynthup ruh ïa ki nongïalam jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement bad kiwei kiwei. Kine ki nongïalam jong kine ki seng ki nongñiah kali kamai, haba kren ha kane ka jingïalang paidbah ki la ther tyngeh ïa ka jingleh mynthi jong ka sorkar jylla halor ki mat jingdawa ba la buh hakhmat da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles, bad ki la ban jur ruh ba kin ym pyndem satia hakhmat ka sorkar jylla katba ki jingdawa ban pynhiar dor ïa ka petrol bad diesel hapoh ka jylla baroh kawei kam pat urlong. Balei ba ka sorkar kam shim tang ka sienjam ba kan pyrkhat ïa kane ka issue kaba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Dei mynta ka daw kane ka step jong kane ka sngi ngi ïawer lang ïa phi baroh, naduh ki kali kiba la, ki kali kiba heh haduh kiba rit khlem da jer kyrteng. Ngi wan ban pynskhem ïa kane ka JAC hapoh jong ka them Ri Bhoi ban kyrshan, ban ïakhih, ban mih shakhmat, ban rat dyngkhong ïa ka jingbamsap lane ïa ka jingleh kumman jong ka sorkar ka jong ngi. Ngi don ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ha kane ka step kum ki trai kali bad ki driver, ki seng longkmie, ki seng bhalang kiba don ryngkat bad ngi, dei na kajuh ka nongrim ba ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Kane kan ym ktah tang ïa ngi ki driver, ki nongbuh kali, ka ktah khamtam ïa phi u paidbah nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi bad khamtam jong ka state Meghalaya jong ngi. Para doh para snam, ha kane ka step jong kane ka sngi ngi wan ban pan ïa ka support na phi. Lada ka sorkar kam ai lane kam patiaw ïa ka jingkyrpad ka jong ngi ban pynhiar noh ïa ka dor jong ka umphniang, ngim banse ban shim da kiwei pat ki sienjam ban ïaid shakhmat da kiwei pat ki lad ki lynti. Ngi sngew donbok ha kane ka step, ki don ki nongïalam jong ka JAC jong ka state ka jong ngi ki don ryngkat bad ngi. Tharai ba kin sa ai ka rai jong ki ruh lashai ka sngi ba ngin kyrshan lem ïa ki, ba baroh ki nongbuh kali bad ki driver ngin sngewbha ban shim ïa ka jingkitkhlieh. La katne sngi ngi la ïakhih na ka liang sorkar ha ka jingshisha ka la dei ban pynhiar dor, hynrei nang pynkiew dor. Te nga kyntu ïa phi, phi kloi ne ym kloi ban ïa mih madan noh. To paidbah, nga kyntu ïa phi, lada phim, phi ong ma phi phim kloi, na ka liang ka jong ngi ruh ngim lah ban pynbor ïa phi. Lada dei sha kiwei kiwei ki jylla, ngan ïathuh ïa phi, ka jingshah than ki kali sorkar la long kumne harum. Ka jingshah kawang maw, ka jingpait ïit ki kali jong ki riewshimet kiba shim kabu ruh nga tharai ki la long kumne. Ka la dei sa ka pali ka jong ngi, da ka jingkyrmen ka sorkar ka la pynbor ïa ngi ba ngin hap leh ïa kum kita ki jait kam ruh. Nga kyntu ruh na ki seng bhalang kiba pher bapher kiba la ai ka jingkyrshan ka jong ki ïa ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ba kim dei shuh ba kin ai tang ka moral support. Ki la dei ban pyni noh na ka liang ka jong ki ruh da ki kam. Ka jong u paidbah ha kine ki lam ïong ki ong ba kane ka jingïakhih ka jong ngi ka dei ka jingïakhih pyrshah ïa u paidbah. Ko paidbah baieit, nga pynkynmaw na ki jingkren ka jong nga na kawei ka por sha kawei pat, nga ong ba kam dei ka jingïakhih kaba ngin ïakhih pyrshah ïa phi ki paidbah. Hynrei ka dei ka jingïakhih kaba ngin ïakhih pyrshah beit ïa ka sorkar. Namar ka jingkyrmen bad ka jingleh beiñ ka sorkar ïa ki trai bad ki nongñiah kali. Wat la ngi siew ïa ki khajna kiba bun jait, hynrei ka sorkar kam shym la phai khmat. Te kumta, na ka liang ka jong nga kum u chairman, nga sngewsih ban pynpaw hangne ruh mynta ka step, mynta ka sngi, ka long ba katne ka jingïakhih ka jong ngi. Hynrei ka sorkar mynta ha kane ka 3 tarik mynta u bnai ka la nang pynkiew dor shuh shuh pynban ïa ki khajna kot kali. Ki khajna kum na ki bus, na ka 9000 mynta la poi sha ki 11, 12000. Kata nga kren tang shaphang kawei ka kot. Haba ïadei bad ki kali taxi lane ki sumo ter ter la nang kiew shuh shuh. Kane ka dei ka order ba la shu pass mynta kane ka 3 tarik hapdeng ka jingïakhih ka jong ngi. Haba ngi nang dawa na ka sorkar ba ka dei ban map 50% ka khajna, hynrei ka nang pynkiew pynban. Kane ka dei ka jinginsult na ka liang ka sorkar. Te ko paidbah, ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ka jong phi. Ma ngin ïakhih ïa kane ka sorkar, ma ngin pynkhynñiuh ïa kane ka sorkar ruh. Namar ba ka pynduna ar tyngka ka umphniang ka paw tang ha kot khubor. Hynrei ki kam kiba paw shynna pat ki long tang 1 tyngka 64 nohia. Tang hadien katno sngi, mynnin mynshisngi ruh ka umphniang ka la nang kiew biang. Te ka kheiñ ïa kata ka 2 tyngka kaba pynkiew ka sorkar mynta kam don jingmut. Lane ka jingpynhiar dor jong kata ka sorkar kam don jingmut. Ka la nang mut ban pynkiew, pynkiew shuh shuh pynban. Nangne sha khmat ngin ym ithuh shuh kino kino ki kali kiba teh ha Mawïong. Lada dei ki local taxi ne ki sumo ne ki bus lane ki tourist taxi ruh kumjuh. Ngin ym ithuh ïa ki la Mawïong. Lada ma ki ki pan kwah ba ma kin ïap briew, kin sa ïap shisha shisien ka sngi. Haba leh ïa ïap briew kumno tem tip. Haba ïadei bad kane ngan ïathuh ïa phi, ka long ba ka jingdawa ka jong ngi ka long ban pynhiar dor ïa ka umphniang. Da kaba burom ïa ka sorkar, ngi khlem ong increase ïa ka taxi fare lane bus fare. Hynrei ngi ong revise ïa ki taxi fares bad ki bus fare. Man revise ka long ba kan khot ha ka jingïakren beiñ. Revise ka mut ba lah ban pynhiar dor ïa ka umphniang da kaba phi pyrkhat ïa u paidbah lane lah ba phi khñiot ïa u paidbah. Dei ne kata. Ngi khlem ong ban hike ïa ki bus fare lane ki taxi fare. Ngi khlem ong increase, hynrei ngi ong revise. Revise ka mut ka la thew sha jngai bha. Te kumta ngan shu batai shai khyndiat. Khamtam lei lei ki longkmie kiba don ryngkat ha kane ka sngi kaba mynta, nga sngew dei ban ai nguh shi katdei eh. Namar dei ma ki kita kiba ai ïa u surkha U Blei na ka bynta ka jong ngi ki rang da jied. Lada khlem ki longkmie, u surkha U Blei ruh ngim ju ïoh. Te dei lyngba kata ka daw ki longkmie shisha ki sngewthuh ïa ka jingeh namar ba ki dei ki nongshet ki nongtiew ha ïing ha sem. Haba duna u khaw, duna ka shini, duna ka mluh, ki dei ki longkmie shisha kiba sngewthuh ïa kita ki jingeh. Te lada mynta kum ki longkmie ruh lada kim mih shakhmat ban pynshlur ïa ki ba kin khñium ïa la u kpa, ban hukum ban mih noh sha surok, ban kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban pynhiar dor ïa ka umphniang mardor kumba la pynbna da ka sorkar Assam nang mynta shiphang. Nang ïakhih ma ngi hapoh Meghalaya, nang ïoh nong ki nong Assam. Sha Assam pynhiar 5 tyngka, ha Meghalaya pynhiar 2 tyngka. Lada ha Assam pynhiar 5, ha Meghalaya dei pynhiar 10. Namar kumba ka ju long ha ki por kiba la leit bad ki snem kiba la leit, ka umphniang ka kham duna dor hapoh Meghalaya State ban hapoh Assam. Ka future u jong nga u jong phi. Hato ngin shu sngap, hato ngin shu shah seh haba ïadei bad kane? Ha kajuh ka por ruh ngi sngewthuh ka jingpynkiew dor ïa ka umphniang, ïa ka petrol bad ïa ka diesel ka dei na ka jingkontrol kaba shyllangdep na ki myndri ïa kane ka sorkar jylla ka jong ngi. Hooid, kam da dei than, kam mon ka jong phi ki nongïalam kiba kwah ban pynmih jingkulmar lane kiba kwah ban pynmih ïa kine ki jingïakhih. Hynrei ka long thik pat kumba long hapoh jail. Ki koidi ki hap ban ïakhih haba ka bam kam da long kaba bit kaba biang. Ngan ïathuh ïa phi, hynñiew bnai, phra bnai ha ka por lockdown, katno ka jingjynjar, katno ka jingktah ïa ki nongbylla sngi, ïa ki nongñiah kali, ïa ki nongtrei kynta, ïa ki nongtrei sngi, ïa kiba shong ïew shong hat. Khamtam ïa phi ki nongñiah kali, ngi sngewsih ban ïohi ba phi hap ban mih madan kumne namar jong ka jingkuman, ka jingmynthi jong ka sorkar jylla. Mynta la ïaid jan ar taïew eiei ka sorkar, haduh mynta ka sngap mynthi. Nga sngew ba ka jingsngap mynthi jong ka sorkar jylla ka dei ka jingïohrot, ka jingbymsalia ïa u duk u suk. Nga ong kane kan dei ka thma uba duk pyrshah ïa ka sorkar ka jylla ka jong ngi. Kane ka dei ka jingïakhun jong uba duk pyrshah ïa ka sorkar jylla. This is the fight of the poor, the fight of the common man. Hynñiew bnai, phra bnai ngi la shah ïa ka jingjynjar. Hadien pat ba la lait ki kali kamai, la mih ki kyndon kiba pher kiba pher, la mih ki odd ki even, la mih ki capacity kumno ban pynshong ïa kita ki passenger, katno ngut ha kawei ka kali. Hap siew ki taxes kiba heh ba heh. Ym don jingmap ïa ki barit ki baria. Bad nga ïohi ruh ba ka sorkar jylla ka ksih im em peit peit ïa ngi u barit u baria. Bad ynda la lait pat ka lockdown, la khreh sa ka ban pynmih pat ïa ka bai corona da kaba ksih biang ïa ngi u paidbah u rit u ria, khamtam ïa phi ki paidbah kiba duk, kiba bylla sngi, ki nongñiah kali, kiba im ha ïew ha hat, kiba kamai jakpoh. Ym ïa kito kiba ïoh tulop sorkar, hynrei direct beit ïa kito kiba kamai mynstep bam da miet. Ha kane ka por kaba mynta ngi wan hangne ban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura, ban wan ai mynsiem ïa phi ba ngim dei ban surrender. Da lei lei ruh ngim dei ban surrender lane ngim dei ban kynran dien.